Ka JINGPULE na kitab jong JEREMIIA kalanong bakat pra kadkhot khat pra hadu arpho te ki pai ba kelaya ong yangin ya thawbuj persha JEREMIIA om don kiling do ki ban hikaya ngi ki bre ki bastad man ai buj ingi mat kinong itu lupa man pan banaya khubor blei yangin ya wo dong persha yu Pangin ya no man sngap ya kum tau JEREMIIA la tuai ku kenran to sngap ya kabanga ong pato sya skor ya kata kabakinong shun chunga ki ong persya ya nga hato ka jing sniu kalong kabainong ya ka jing bha kilati ai kathliu bangandup liat haka to kan mau kumno ngalawan syami panglapan keren nakabanta jongki Pemen omle yaki tak jing bitar kakatian jong utrai ka JINGPULE naga gospel jong MATHEUS kalnong ba arpho khat miau hadu arpo pra habau jisu lalikiu sya Jerusalem lakhot kerpang ki khat arngot ki sinran ki badang yai badu lakran charjar ki menta ngidang kiu sya Jerusalem hang Taiew khun ubreu nisai ti kirang Balang do ban ki statan kin sepenrem yu ban yam kin sai ti yu sya ki gentle ki ban ki ban yu kin sempat yu kin sanar pna yu henry hakasngi balai un sami pan ka kami ki khun usibedi kalawan chu jisu balagi khun kala dam ngon khamat jong barkal karpadi ei na ayu phikwa jisu la klia ka kala jubab tukular kini ki khun jonga arngut kin syong uwei hakamon bat uwei kadiang chumi hakahima chumi phimtep ayu phipan jisu la jubab eka phila mau bandi eka khuri bangadei bandi kila ong ngila nyuma pinsadi eka khuri kumbadi manga hendrai umdei manga ba ajaka syakamon ne syakadiang dei kupa jonga ban ajaka yaki ba ulamang habaki weipat kisi phongot kisenran kile sngeus phangkani kile ingkhong ki arngut sipara kumta jisu la khot lang ki baro badula ong phitep kumno apdeng kiriu perthai kito ki badan ka bor sinsyar ki pen sngew hila ka bor halor jengki pat ki bakrau batri kile trai khli halor jengki henry kane kamdei banlong apdeng jungphi ladau no kwa banlong rang ba du udi banlong syakri ki pan ladau no kwa banlong khli du udi ban syakri baro wadu khun ubri syam lawan undup syakri lawan ban syakri bat ban ai yala ka jing ban suspa ya baro ka gospel jung utrai